Kubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Orange Nissan Loom So Po near Fire Brigade Shillong, Ringkat bat ka Victorium, ka Dukan ki Tiar Kilan Met, ka Babhatam Hakador ka Babit, Hannong Thumai Old Beat House Shillong. Rakhe ka Women's Day da ka health checkup, Ringkat bat ka Woodland Hospital Shillong. Haka jingtre shitom jong ki pulit karilom jentia, ka jingtmu ban penpthai ya ka Toll Plaza ka badon Hanyomer West Jentia Hills District, daki runar kalapulom no haka sngi balang jong ka laiterik unail ber anajar arpuway, hadin baki pulit jong ka East bat ka West Jentia Hills District, kilayo ban kem ya ki arngut ki breu na wagit jowai. Nagamet jong kini ki runar, ki pulit kilayo ban kurup ya ki tiar penpthai, bakentup ya santali ki bakhor dynamite, ne ki gelatin sticks, shipotali ki tikli, ne ki detonators, bat ki fuse wire. Hakabayadai bat kani ka jingjia, ki pulit kila register case Hajawai Police Station, bat ka jingto kit hadu menta kadang ya syakmat, ban yok kem syuk-syuk saya ki waipan, ki badon keti hagane ka kamrunar.